ya ka Alfonsa bakoi lakha ka longyeng bodon burom haga ka khandai terek ubnai August snem ka khandai spa shipau ha ka wei ka nong ba ka bodon ha Kerala ka kami jongka ka lakha ka klempat biang pot kata shibnai shwa badai ban khai ka tenado kasdang ka jingim jongka hadin bagalayo ya ka baptisma bakoi ka Alfonsa bakoi ka ladap da ka jingpang jing shitom Henry tang hadin lai benai balakai ka kami jongka ka lakhlak no la jukhat e ka da ka anamti dalasan kat badi mei san jongka ki balapan he ban san yika ha ka jingai Catholic Imei jongka ila long ibaru blai shibon ila juhikai ya ka Alfonsa shapang ki rukoi ban sumari ki bedok ban yelam jing duai jalmen ban ban im da ka jikmen jong ki ryungai haba ka Alfonsa kalayok diang ya ka komunion banungkong jongka kadono jongka kalashleng da ka jikmen Katip skem bao Jisu uin hapo jongka munta. Ha kawai kasngi katba kadangwan school. Hato pidai ke Teresa khoi jong sentiu berin. Imei e jong pi imjui tho kana se ye pi chepang jonga. Oh oi ijule tho khanai nga shipang jong pi. Ko anak puti pitip ba u Jesu u e bha ye pi. U kwa ye pi ba pin long karinya na ka benta jong u ba jong kene ke perten. Pidai ro ban long kum konang le kurim ba e jong u. Ti ngan le kumno haba kumta. Pidai ban pedang ya u Jesu kum unang le kurim bakenjam sin jong pi. Pidai ban e ge u hato pikloi ne a Hoi ngakloi. Kuble shibot ko khon jonga. Mai ke Teresa kalawan pau nga. Hoi mai kali thoi nga ba kadai ke Teresa bu khoi jong sentiu berin. Ale shon le bade thoi nga ke ka balaje Ke Teresa bu khoi ke tui nga ba ngadai kata keriungnyam bat ban bot yau Jisu kum kenong lai kurim bakanjam sem jonga. Ko Jisu jonga to kor kui ka kon jonga Mai kat no ngadap da kejing kemen te ngan le kum no mai ko kon pidai ban duai klian pot ban ban sha jingi duai ba pinda ka jingai e ban padiang Jisu apa ka no jongpi pidai ro ban pidi ya Jisu aman ka klin ban ka jingim jongpi ku belai hius punjai pidi ki e baro na benta jongpi ko jonga pidai ban long kari poi to kata kon pidai bijan chuan Oh Lord Jesus, hide me in the wound of your sacred heart. Free me from my desire to be loved and esteemed. Guard me
from my evil attempt to win fame and honor. Make me humble till I become a small spark in the flame of Lord in your heart. Ine imay san chongka ilong liba dot not ban im chu pensioria ka Alfonsa ban long reunion ha ka Salok Carmelite. Henry ine imay san chongka Alfonsa bukoy ilakwa ban penyethok no ya ka Alfonsa ban ubriu barius pa. Tiba piwan le ilusni. Oh, ngawan kenang sini bapa ye waswa peliban ya tektin ban ku jongthi. Oh oi, habakuta ulang kuno utau kena. Oh, tahu kenal long batip sini ban babiang kekang keja. Oh, kebiang tada kelong kunta. Maisan, Wan kun, weekend ke kunta. Oh, kepabriu ban kede pawat tahu kenal. to ngan le shwa shpo yeng mo Maisan. Ale song shwa hang ni kuku. Anak putih, bidangnya pentai ban penyethok no epun. Em Maisan am kwa ban yo tho. Pidai ni ban nyethok, nama pengapat khat ya kecing ha bakal wei jong pini kuku. To kata ngan leswa pimse berkat ban. Aji su kan rat yera pinga namar ngam kwa pan lek ha kali kelenti namar ngathrang tang yemehi. Nado kata kasni ka Alfonsa kaladap da gijing snosi ha gijing im chongka. Namar kamla ban priang ya gijing pendai chongka Maisan chongka ban yathok no yaka. Me bat lasni kaperkhat baduai ban lai na kita gijing hado bakam tip show ban bang badiro hado bakam telot kemen. Ha kata kejan me katba kadang syong haroding namar babon cimut cim perkat ya kita gijing kalarap bayong kle kensan bat kelon ha kata keting bat namar bat telot palan kamla ban khe delade hado balaing bat nang chur kitlot chongka. Menta kecing pot sniu jangka ban long reunion kalau urlong shisha. Kadai ha kasi kawai niam Pentecost ha ka akosal terik ubnai me hakindai spa akunyo ba ka Alfonsa kalau yo ban room ha ka school convent jong ka Salok Franciscan Clarist congregation ha para nan ganam. Banteng ya gijupule jangka baban im kum reunion bashir khan. Kalashim ya beketeng Alfonsa haka akhirin ubnai August hakandai spa apapra anda kalalong postulat. Haka kat akhirin August hakandai spa lagosan ka Alfonsa kalalong haka novishe jong
Alfonsa sangat mantuli ya pi. Hato, pinahun, pinasok, bangklan na mentang. Ngaro, ngaday, bahasyaya, na kabenta jong u. Kanu ngadam, dah kejingkan. Maria Joseph Da Shisha, Alfonsa, Galon, Garukut. Ka Alfonsa Bakoy, Kalakladno ha ka ako pratarek ubnay July, hakandai spa sa Hongrio. Haga po, bakla don lai pagsanslen karta, abhara nan dalam. Gariti let niyam katdo, nagbenta jongka, kalalong kabasyong kya. Ladang tang kendiat good, ibalawan siya gane kajingle